To ai baka mensim barok kan penhapo ilade hakibor kibahakli. Namar amdan kano kanoru kabor lemdana ublay. Te kita kibor kibadon labo bet yaki da ublay ken. Kumta ken uno ru ubayang yale persya ya kata kabor. Uyale persya ya kata ka jingbo bet ka jong ublay. Te kita kibayang yale kumta ken yok pediang ya ka jing penshitom haladehi. Namar kita kinong sensyar kim long ki jing shirkei ya ki jing le babha henrei ya ki bomman me monte manom shep ting ya kata kabor to le te ya ka babha kumta men yo ka jing ya ro naka namaru tau long shakri ublay kanang ya ka ban pen baha ya me henrei la da men le ya ka basnew to sngo shirkei me namar omju ra le no eiken ya ka white lam namaru long shakri ublay unong penhiar kuput ken nang ya ka jing penshitom hau tau bale ya ka basnew naba kumta kala day ken ya pi man penhapo ya de om tang namar kata ka jing bitar hi henrei na ka benta ka jing ya tip lem ru namar na ka benta ka nehi pi ai khajanaru namar ki long ki shakri ublay ki ba yai mi not knang ya ka ne ka jo hi ka kam tu ai no ha ki breu baro ya ka hok chongki ka khajna hau ba yo ka khajna ka krong hau tau ba yo ya ka krong ka jing shep ting hau ba day ban yo ka jing shep ting ka burom hau ba day ban yo burom pi